Yero utrai. Hallelujah. Sachisin para banget be. Nga ai ngo yu blai nga ngau ngo utrai. Umensim ko yu blai. Ukun tu yang nga upasiaw nga kan kapor. Bangan duai na menta jong pi. Kiba trang bat kiba sliang ban bot yu jiso. Kidon na preng pi kelong pa, kidon na preng pi kelong kemi, kidon na preng pi kun samla. Pi trang bat pi sliang pi kwa ban bot yu jiso. Ngan kersyani pi ka jing duai. Ngan pendam ni pi ka jing duai. Ngan bu ka jing duai. Na ka benta ka jong pi. Yeshua ka bangan duai na ka benta ka jong pi. Ha ka ni ka por ka bakenta. Ngakwa ban ong ngakwa ban ye tu ipi. Ngakwa ban ye slok lingkot. Ngakwa ban ye slok lingkot. Ha pedeng jong pi. Ha ka ni ka por ka bakenta. Yeshua ngin poy ni ka benta. Na pedeng ik nya pedeng sngau bahai pi. Uwai puwai barok jong ka ni ka por. Daga jing ik ka jong try. Daga jing ik ka jong belai. Daga jing ik ka jong jisu u belai jong nga jong pi. Na pedeng ik pi. Ha ka ni ka por ka bakenta. Ngai ku belai pi kelong kpa kelong kemi ki konsam la. Kan tebat shenra. Uwai puwai barok jong ka ni ka por. Ha ka kerten ka baem. Kabadan ka bor utrai jong nga jong pi. Ulang Jesus Christ. Hallelujah. Nga ongi pi. Nga yaweri pi. Hashua bangan duai mata jong pi. Hoi. Pi ik ika ketin ka jong belai. Pi sngau bang. Pi sngau tiang. Ban syak skor ban yok sngau. Ki kubor jong belai. Ublen dekar kui pi. Ublen ya rap ifi. Ublen ya lam ifi. Ublen aibor ifi. Pi terang. Pi sliang. Pi dekwa. Ban bod yu jisu. Tengah ong ifi. Pin bod yu jisu. Bod nadin yu jisu. U jisu ong ba. Mau ulong ka lenti ifi. Mau kain. Kata ka lenti yang ngan bod yu jisu. Jisu kuran naga gospel jang Yohanes kat sau kalanang kada khat ka banriu. Buong kum ni ngalong kalanti ka jing shisha. Bat ka jing emde. Omdon ubawana kupa. Henry tang daga. Pikwa ban bod yu jisu. Pitrang ban bod yu jisu. Pisliang ban bod yu jisu. How pi bod yu jisu. Pi de ban rai. Pi de ban kut jingmot. Pi de ban len lagi. Pin bod yu jisu. Bod da kata ka donot kau pi i yu jisu. Bod da kata ka mensiam kau pi i yu jisu. Bod yu jisu da ka ba IT lut. Bod yu jisu da ka ba syangya. Bod yu jisu da kata ka mensiam ka ba sengau skam. Bod yu jisu na ong ipi kum ni. How pi bod yu jisu ang. Pi di ban nak lut barok ki kam sengau baha pertai. Baik. How pi bod yu jisu. Jisu long bakoi. Pi ban bod kata ka lenti ka bakoi ke jemu. Pi ban yat kata ka lenti ka bakoi ke jemu. Ulah keren tu ong kum ni. Mangalong ka lenti ka jing shisha. How pi bod yu belai, bod da kata ka jing em ka ba shisha. Bod da kata ka jing long ka ba shisha. Bod da kata ka mensim ka ba shisha. But dah kata jingmat ke basisya. Ulong bakoi. Yat ke lanti ke bakoi. Im maka jingem ke bakoi. Petros ke baningkong cila nang akat bakat sa. Ukot yang ukot ya pi. Ban but ha ke lanti ke jing. Kumbau tau bakot ya pi. Ulong bakoi. Tolong ma piru ki bakoi.
haka jing em jong pi ki jing long ki jong pi baro sngap aktin jong blai ka hoi pi trang hoi pi sliang hoi pi kwa kene ka jing trang ban bot yu jisu kene ka jing sliang ban bot yu jisu kene ka jing kwa ban bot yu jisu kene ka dei ka jing kersoi ka jong mensim kene ka dei ka jing penki ka jong mensim kene ka dei ka jing kta ka jong mensim la dau mensim ko yu blai kta are ka dot jong pi la dau mensim jong blai kta are ka mensim jong pi kim kwa ban bot yu jisu kadai ka jing penki ka jong mensim hallelujah hallelujah dia ba pi rai ban bot yu jisu ha pi rai la kot jing mot ban yai ha ka lenti ka jing shisha ke jong jisu jisu long ba ko bot yu da ka jing em ka ba ko jisu long ba ha bot yu da kata ka jing em ka ba ha jisu long ba krau badan bo la pi ma de ga jing e pi kendoi ga jing e pi shem jing e how pi ya ke lenti ga jong wat pe ga jing e ga jong pi wat pai shi kita ga jing e jisu long ba krau pe ga jing krau ga jong pe sha ga jing krau ga jong baik ulong ubadap daga jing et badap daga jing isnai ju pelek ran buko ye kita bagi dai kijong ju e kun suat dalele un e kun suat ye kita bagi dai kijong how people yo jisu ya ka jing shisha keren ye ka jing shisha bat im ha ka jing shisha jisu angku bangalong kalenti kanjing shisha kalenti ban poisha bane shisha kadai kanegai kalenti jisu kalenti ban poisha kata ka jingem ka bam jikot omdan shu de kwai pat kalenti balak ban pen poi pisha kata ka jingem ka bam jikot like tang dengan kalenti ka jong try jadi ulang Jesus Christ uang long kalenti shaka jingem ko bam jikot shaka ta ka jingem ko bam jikot shaka ta ba pin yo em ka bangan yo em haka jingem bam dan shu ka jingem ka ba ang bam jikot hallelujah ya ro try sngau tengan dai sngau tiang sngau bang habang yo sngau ke tien ke jong try habang yo sngau habang ya sha ko iki ke tien ke jong lai ngalong kalenti shaka jingam ko bam jikot omdan buwan ko pa jisu am hendrai tang tanga sngau kemen ba ayo pulih ni ke tien ke jong try hallelujah ngan duai mata jopi kilong kepa ngan duai mata jopi kilong kami ngan duai mata jopi ikut sabla hakan kapo ka baganta pe yo ong pi kene ka jing terang jopi ban shekri yo play kene ka jing sliang ka jopi ban bon yo play kene ka jing kwa ka jopi ban le ka mon jo play ban sngau bahai yo try ban le ini man tau try kadai kadai kajing pengki kadai kajing kersoi kadai kajing ketau simkoi hallelujah ya ro try kisi ke bagi em kisi bakhandu kapor ke bagi dan kapor bakhandu ngong pi shua bo jisu wan shua ka jigrong no kan wan do pengin penkeloi lah di
daga bangin singaw lakloi ban len ladi ban kun jimon ban rai kun ban le nama tau try Jesus Christ ada pi yo belai ada ga yo try yin le nama tau try ngan tuai mata jong pi la ban pendam mi ladi ban penrit ya dia kena kapal hai kecat ni jong try Jesus Christ tani tuai try Jesus yarap lam ulong kpa kilong kami ki khon som la ki ba thwang ya me ki ba siang ablai ki ba kwa ban bud ya me metip edo not joki metip e ki ban sim joki metip e ka jing em ka joki yarap e ki try yarap blai ki ablai joga klam ma me long isnay ni ki khon jom yarap ni ki khon jom ai bore ki pen ko bore ki karshat bore ki play jom try Jesus ki thrang ki sliang man shakri ki thrang ablay ki sliang ablay ban shakri to yarap play ki to isnay play ki yang kaburam na Aisha Petra nami ablay nga pan kini baro kertim Jesus. Amen.